Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, ka jaka die kali kaba thymmai jong ka Tata Motors, ha Laitkor, Rngi, Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization ha ka sngi ba ar jong ka 19 tarik u bnai Ïaïong 2022, ka la ujor ha u Principal Secretary ka tnat Animal Husbandry and Veterinary, u GHP Raju, halor ka jingjur shaba palat ka jingkhaïi be-aiñ ïa ki masi bad ïa ki muid sha ka ri Bangladesh. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor, u President jong ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization, u Bah Donbok Dkhar, u la ong ba ka seng ka la ïoh ujor na ka por sha ka por na ki paidbah kiba shong ba sah ha khappud, ha kaba ki don ki briew kiba ju khaïi be-aiñ ïa ki masi bad ïa ki muid sha ka ri Bangladesh, da kaba pyndonkam bakla ïa ka chalan ba la ai da ka tnat Animal Husbandry and Veterinary ban khaïi ïa ki masi bad ïa ki muid tang hapoh ka jylla Meghalaya. Shuh shuh u la ïathuh ba ka seng ka la ïoh ujor ruh ba ki don katto katne ki briew kiba dawa pisa na ki trok ha surok bah, wat haba ki don ïa ki chalan kiba biang ha ka por ba ki kit ïa ki masi. Te ha ka jingïakren bad u GHP Raju, ba dei Principal Secretary jong ka Veterinary, u ong ba kin ïaid shai shai bad ki la ai ka assurance ruh ba ha u bnai May 1st kin shna ïa ka rule. Te kin sa pass ha Cabinet bad ban lah ban pyntreikam noh ïa kane ka jingwan khaïi masi na Assam shane. Ba dei ki donkam tang kawei ka, ki katto katne ki paperwork, kata ka aiñ pynïap masi. Te ki mynta ka by first week jong May te ka mut lah ban pynïap. Te ka haba dei ka jingujor ka long kumne ba mynta kane ki don kine ki khynnah jong ngi napoh ka Mawryngkneng area. Ki la ïoh bat ïa ki katto katne tylli ki trok, 100 tylli ki muid, ba ngin da la check ïa ka chalan ka long valid, ka long kaba dei. Wat halor ba ka destination pat ki thoh ha Jaintia. Hynrei katkum ka jingtip ka jingïalap ki khynnah ba ki don ki whistleblower ki ong ba ki khaïi tuh sha Bangladesh. Kata ka mut lah ka pdiang na ka liang jong ka seng. Bad sa kawei ruh ngi wan na khmat jong u ban ujor ka dei halor ba hadien ba don chalan ruh kumno ba dang hap siew ïa kita ki kynhun dalal ne kita ki agent. Te na ka liang jong u la ong ba ïatrei lang bad kine ki wanrah ïa kine ki mar ki masi. Khnang ban lah ban teh lakam bad ngi kyntu ruh ïa kita kiba leh ïa kane ka ïew masi kiba wanrah shane. Wat nym siew pisa ïa kino kino ki kynhun gang lane ki kynhun mafia. Lada phi leh kumta te ka mut phi pynshlur ïa ka kam sniew hapoh ka jylla jong ngi. Ïa na ka Mawryngkneng area, lada don kano kano skhrum pisa, sngewbha ïathuh ïa i, namar i kin ïaleh ïa kaba donkam. Namar haba phi la don ka chalan balei phin shu sew ïa kita ki dalal. Ma kim don hok kita ki dalal ba kin shim pisa. Ma phi biang kot ka sla ïa i shakhmat ngin don ryngkat bad phi sha.